Kasarkar jelah kesiningkong kalau penbena benkang dam sipor dia kejelah haka apsau ber santrik mentau menai kumsi benta benkang la dia kejing priang uknyang coronavirus lapen benaru bala pelaj bat haka nutrik ekipai ba banai thiet lipen haba penbena keni usembut mirang ba kejelah ba prestun sensong ul ongru ba kate kejing kang dam ya kejelah kan peteng biang pat nadu kat nutrik bat kan peteng hadu kat pra bat apnai trik mentau benahi tu mentangin ya sengap ke ekbo sembut mirang ba udan menpentip sikai ba Ngi penpau kajing sungu burom ya ki ba jong jelam megala porok koi ki balaya cooperate ban ya trelang bat ka jing penmi jongi na kaliang ka sarkari ya ka oda hakwede ban ya le thma yaw ni uknyang jing pang bakla ubala jia hakleng setlak jong ka perthei barok koi bat kham tam nhà anh ngủ yêu lên umumbu mantau bakai kaba haduk mentaka klimat kaba ngangakren kalong bangin padon ka welu ka case ban ong ba kidon ke baca test kaban long positif na uniu knyang jingpang ba serkei ubakta ya ka pertei jongi barokobai tingis ngungu sumburom ni ki ba barok jonga jela ki balaya cooperate lang bani kham tam ki bor balam ki bor snong ki bor thau ki sunjuk jong ki nong sunchar snong ki seng balang ki baper barok ni penpau ke jing sungu ke jing sumbrom ba nadu mencisngi bangi ong bakan don ke lockdown ki corporate nang ta menin ru bro isni bangi ong ka don ka janata curfew ya kata ki corporate but hadu menak mentakasngi haka bangi ya don biang ke office ki pelong office de kabang ngingi kwa na kaliang ko sarkar hadin mengilai don ya kinyalang hapo gajing peniajong chief minister ngila sim su ya karai ngila sim su ya karai na kabenta kini kisni ban kawai ka mga kiswa ban batayang ni kalong ba kalong so crucial kadon kam hadu kata menta ya kani kata yo barok kawai hadu kalai pui torik bangin pe ban penting na ba kani ka kenyang jingpang kan nom yolat ban rung hapo ka jela ka cumi te ki don ki rai jongi na kaleng sorka ki bangim matsi ban kerpat biang si ki ba bro jong ka jela megala bakin sngo bah ban burom bat ban ya trelang bat ka bor penia jong ka sorka na ka benta bagin kiar ka bala ya ke jingwan jong uniu kenyang jingpang ba serkai tinglarai ba nadu lasai kasni kabamut arpusau arpusandrik kan don biang ke lockdown kamut ben ong bangi impose dakan ko section kum ka curfew tenrai kan ni kalong ke lockdown ka bangi kwa ban pensya cerita ba kalong ba ngin nyakit kli marwe na kamenta ka jingbit ke jimbiang na kamenta ka jingba bat na kamenta ka jingsingan jong kejela jong ibrokoi kate nadu lasai kasni nadu sibit ngin pelong biang ya kan lockdown lasai bat lasisni nang ta arpun rotarik ngin pelaj bat kejing pelaj pelong nak kabenta ba kin yeletit ikibam gidi kat ban biang na kamta kat tugan yesni nang mar bahaka arpo nyo arpo pra arpo kendai tarik ngin don biang lasai kamu nadu sibit memit arpulai terik ndamit arpusau terik arpusan terik kandon ke lockdown nang ta arpun riu terik ngin pelai na kamenta ba yo don ki long ying long sen ki kwa balithit ki jingbam ki tai nang ta haka arpo nyu terik arpo praterik arpo pendai terik kandon biang ke lockdown bat kan ni ka bangila ka mo pi kolong crucial ba kadon kamha na kamenta ka jela meglaya borok koi ba ngin pe la uta uknyang jingpang u yo ne ban sut hapo ka jela meglaya jongi borok koi te kata ka banga kwa ban pensyai bat ban kerpat ru yiki pai ba no song snong we puwe ya ki kime ki pa ya borok bakin skong ba ban ya trailang bat kene ka jingpen be na kaliang joko surga te hakabe dei bat kini ki bangin pelong ya ketika ke lockdown na kwa ban itu epi
ba nadu la syai kasngi ki yodo kan kamlut berkoi ki yodo kan kam berkoi hadu bangin da pentip da kumui pat ka government offices hakini kasngi kan kamlut badru ha ka arprutrik ka bangila rai kalong ba kinong tre sorkar kinwan maximum kum balai %. Lada dai shispa kamut tang lai phomut kinwan bantrai haka arprutrik kawe ka bangi kerpa kalong ba lakum no kumnuru ngi kerpa da ba ka jingalum pat ba sanmut sijrong kin sung bahaban kiar khnang ba kumam oi pi kan lai kanu na ka jing ia kan ka transmission jong uniu jing pang wat la da ngitip ba hadu mentam padon wat kawe ka kesu ba kila don ke balam infected dan rei banya dai kata ngi kerpat ba kanum don ke gathering palat ia ka sangut ka section 444 section 144 kan trekam ha borok keleng jong ke jela mekalaya nang ta susu ngi khang ru ya kini ki inter district private transport ki banwan ne ki weipat ke district lani ki ban late na ke district is hasil se ki weipat ya kaniru menta ni close down khnang ba ko mo pi ban numbo ha ka jingma ya ki pai ba nok song snong jong ka wei ba wei ki district nang ta ya kanika ngi penbet ba ya kanika transport movement kajing penbet kalong ba kini ki private transport movement kan ya daki odd number ti ya kanika order pinsayo na u commissioner jong transport ngatrai la isu mentakat na kaliang jong transport pen bakin batai bahkan palat ya ka arposan hadu lai %. Na ka total ka badon ka kali hapok ka selong bat hapok kami kelaya jongi te kanika jing kanika order ka bangi ni pas mentakas ni kanum trekam ya ki security forces kenapa security forces ki medical teams ki badon duty nang ta ki pharmacies nang ta ki niki essential services ki balong mentakum ya ka koit ka khia kum ya ka landing ka MECL nang ta kum ka PHC ya ka umbam kum di nang ta kum ka PWD ka wedei bat ki kam let's say yo don ka landslide ka ni katai nang ta ki police ki armed forces ki fire and emergency services nang ta ka food and civil supply ka Shillong municipal board nang ta ka telecom telegraph and IT services nang ta ki banks bat ki ATM kita kidai kiba like na kadika lockdown ka baka sorkar kala penbet kerpang kadon ka jingi penbet bat ki bank bat kini ki bat ka banking sector hakaba na kaliang jo ka bank ki kwa bandon ka restriction ka baki ki bu kolong ba nadu shipau biji hadu ar biji namar bakiru ki reduce ya kanika manpower kibu sedu 30% bat ngiru ngi menjuri kani ba kani ka transaction kanum long su komenswa ne kania chipau hadu arbaji man kasgi chipau hadu arbaji mo nanda ka ba ar ba ka transaction hapoki bang lu kan long bet ba kin pe ya tang ya ka cash deposit bat ka withdrawal cash deposit withdrawal nang ta ka ATM replacement nang ta ka government transaction nang ta ka remittances nang ta ka clearing of checks